Ka KSU Ranikor Circle kum shi bynta ban teh lakam ïa ka jingwan rung kyrthep ki briew kiba nabar ka jylla. Ha ka 15 tarik u Naitung 2024 ki la buh da ka khyrdop khynra ILP ha Ranikor ha ka district South West Khasi Hills. Lah ban kdew ba ka jingbuh ka KSU ïa ka khyrdop talasi ka dei namar ka jingbym shim khia ka sorkar ban pyntreikam pura ïa ka Inner Line Permit ha ka jylla. U Marconi Thongni, President ka KSU Ranikor Circle, haba kren ha ki lad pathai khubor, u la pynrem jur ïa ka jingkren laplah jong u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad Kongkal Sangma, uba la ong ba ym donkam work permit ïa ki briew kiba nabar ka jylla. U la pynkynmaw ruh ba ha ka por ba synshar ka seng Congress, hadien ba ka seng ka la ïakhih, ka sorkar ha kito ki por ka la pyntreikam ïa ka work permit ha ka jylla. Shuh shuh u Marconi Thongni u la ong ba ka seng kam kwah ba ka jylla Meghalaya kan kylla long kum ka jylla Tripura, ha kaba ki trai jylla ki la kylla rit paid ha la ka jong ka jaka. Bad nangne shakhmat ka seng ka nang pynjur ïa ka jingkhynra ïa ki briew kiba nabar ka jylla, bad ki la ong ba kim donkam hi ruh ban pan ïa ka bor nano nano, namar kane ka dei ka ri la jong kaba ki hap ban ri ban sumar hi, la bynrap shuh shuh une u nongïalam. Ba hadien ba ngi sngewkyndit ban ïohi ba u Chief Minister jong ngi ba u ong ba ym donkam ïa ka work permit hapoh ka state jong ngi bad kam shym la don. Te ba ïadei bad na ka liang jong ngi ka seng, kane kaba mat kaba la slem hadien ka jingïakhih ka seng ba ka sorkar mynshuwa ha por ka jingïalam Congress kaba ki la pyntreikam ïa kane ka work permit ba kino kino ki briew kiba wan na kiwei ki state napoh India, haba ki wan shane ka jaka jong ngi, ki dei ban, ki contractor, haba ki wanlam ïa ki nongbylla, ki dei ban register, ki dei ban pynïoh ïa ka work permit shuwa ïa ki nongtrei, ha shuwa ban ïalam sha kane ka jaka trei, sha kane ka jylla jong ngi. Na ka liang jong ngi ka seng, ngi kwah ba, ngim kwah ban ïohi ba ka jylla jong ngi kan shu long laitlan palat kumne, hynrei ngi da kwah ba haba ki wan, ki dei ban wan lyngba ka aiñ, ba kine kiba la don lypa, bad ki, na ka liang ka sorkar ruh ka dei ban pyntreikam ïa kine ki aiñ kiba la don lypa. Hynrei kaei kaba da la mih shakhmat na ka liang jong ngi ka seng kum ka KSU, da ngi la mih shakhmat ban khynra ïa kine ki nongbylla kiba wan na kiwei kiwei ki state. Te kaba ngi ïohi ba ka sorkar ka ong pat ngim don hok. Kane jynda ngi ap ïa ka sorkar naduh mynshuwa kaba la seng KSU, nga tharai lada ngi ap ïa kita ki bor jong ka sorkar ban kin leh ïa kine, lada ki leh na ka liang jong ki, nga tharai ngim donkam ba ngi hap ban mih ma ngi sha surok. Hynrei ka dei kamram jong ki, hynrei ka dei ka jingbym mih, ka dei bym jingshim khia jong ki kaba pynlong ïa ngi ban mih shakhmat ban khynra kumne, ban hap ban peit namar ngi ïohi ka jingma, namar namar ngi dei ki jaitbynriew kiba rit paid, ka state kaba rit. Hynrei ngi ïohi ba na ka liang ka seng kaba ngim kwah kum ka seng, kum ka jaitbynriew Khasi jong ngi ba ngin kylla rit paid ha la ka jong ka ri. Namar balei ngi ong kumta, ngi la sakhi hapoh North East jong ngi, ka jylla Tripura ka dei kawei kaba la kylla long rit paid ki trai jaka hangto, kaba ngi la ïohi sangsot haduh katta katta ba ngi la ïohi ba shibun ki jingeh kiba la tyngkhuh ba ki la long trai da kiwei pat ki jaitbynriew hapoh Tripura. Hynrei ki trai jylla hangto ngi la ïohi kim don bor shuh wat ban mih sha surok ban ïakhih, namar ka hok lade ruh ki la shah khñiot haduh katta katta. Kata ka daw ba kane na ka liang ka seng ka KSU ngi sngew ba kine kiei kiei baroh kam dei ban jia hangne hapoh Ri Khasi jong ngi. Ta ka daw ngi mih shakhmat ban ïai khynra ïa kine ki mynder kaba ki wan na kiwei kiwei ki bynta ka state, kiba shu wan trei ha kane khlem kano kano ka aiñ ban teh lyngba ïa ki. Ta ka daw ka seng ngi sngew ba nangne shakhmat ka seng kan ïai pynjur ïa ka jingkhynra bad ngin ïai peit pyrmang hi ïa kine kiei kiei baroh. Ngim da donkam ban ong ban pan bor nangno nangno. Kane ka dei ka ri jong ngi kaba ngi hap ban ri ban sumar, namar lada ka long kaei kaei kaba ngin sngewkhia, lada ma ngi ngin kylla rit paid ha kane ka jaka la jong, shano ngin phet kum ka jaitbynriew? Ngi hap ban sngewthuh namar dei tang kane ka khyndew kaba U Blei u la ai ïa ngi ba ngi hap ban ïada ban sumar ïa ka, ba ngin ïai long trai ïa ka kane ka khyndew ka shyiap.